ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong ka jingle kuman bat ka jingbam khain snap jong ka sarkar jilla ye ki nongi kai SSA hapo kani ka jilla Meghalaya kala bo jing hadu kata ye ki nongi kai school SSA ki basa menta hapdeng ka umdum naka daw ka jingbam yo tulop satya menta la palat sawnai kinthi bandawa yala ka hok ki nongi kai school SSA Haribhoi district haka arphotrik bunai risau arajar arphuai kila penlong de ka jingya khi persha ye ka sarkar haplau ka office traikam jong school education officer ka Ribhoi hagani ke jingya khi kabala penlong da ke AMSSASTA Ribhoi district hapo ke jingilam jong president uba Severin Khars Emyong ki nong hikai ki lara ru de ki plakat bat ki jingtho gi ba penram ye ka sarkar jilla kabala le menthi ye ki jingdawa kum ki nong hikai jing shai bat pau ka jing sole ran ha be dei bat kum kene ka jimi ko jongi samadan na ka banta bandawa ya ka hok ka jongi kum ki nong hikai ya ka jing penslam jong ka sarkar MDA ya ka jing pelat no ka jong ka ya ka tulop jong kablasta mata astaw benai te kalong ka ka jing sole ran na ka banta jing kum Inoi kai ban mi samadan hakmat jong kene ka office jong district mission coordinator ha kene ka step na ka banta ban dawa ila ka jong ka hok ka jing kum kinoi kai kabar ngi sngo dabram dapsha habedei bat kene ka jingle jong ka sarkar namar dei kene ka sarkar hi ka bala wadra ya kamat kabong ba education is the top most priority handrei apa phai menta bade iba kini ki bro ki long tang kum iba syukran nak center bat kabla penlong ngi ban penduk ka jingle ran brio ban yami kum ni samadan kap na ka banta ban persya ya kan ka jingle kuman jong ka sarkar ya ka jimbom la ka jong ka ban siu ya ka tulop jong kinoi kai apa phai bede ka jing jong kinoi kai kinoi kai jong ki asyam jing sibun habi dim ke jing muslim ke jong ka sarkar na ka banta ban pelaj ka tulop jong ikum kinoi kai ka bam mengi ha ban bam ka singi chania na kidukan ki ban mengi bam labu ka jing artatien nak banta jiki ban ai bam asa nak banta jing ikum kinoi kai ban pendap ya ka yeng ban pendap ya ki khon ki ti kene ka long ka jing snobom la pedeng na ka banta jing kum kinoi kai don kinoi kai ki ba bat puasa school jong ki ha pan siu ya ka bai kali ba sispa tangka balik sispa tangka bawan don ru ki ba ha siu hadu lai spa tangka tene ki ba pli kin siu ya ka de ka bai kali ki jing ban puasa school ngatip ba kum kinoi kai kamram jing ka long na ka banta ban ai jing na start ya ki khanda handray ha ba kum ni ba de kum no ngin yo ya kata kalat kata ban lecture school haba ka pisa lani ngimden ya kata ka pisa ka bai kali bangin lek sha school sisuro sa kowe kamat ha ka bangi dawa na ka sarkar bede kede ga jing penslam ka jang ka tulom na kalyang jing ikum ki noi kai ngai ka jing kershan ya ka central body brokaway baru ngi dawa na ka sarkar lada maka kan pelat tang sibnai lane arbnai ni na kalyang jung kum ya sosen jong kino hikai hapok ksatri jong ansasta ngimnam pedang daling dawana ka sarkar bade ban pelat no mador ya kan ka tulop ka jing ka basa mata asaw bnai bat balayai mata la san bnai haw neu bnai October te kumta na kalyang jong ka amsasta Ribhoi district ni pha ya kan ka karwo sha ka sarkar ba kadai ban pensngo ani kadai ban snap ya kadai ka jingdawa ka jongi knang ba kan nembu jing yang i kum kinoi kai baru pa kan ban kan pelaj yang i na ka jingla rai ya ka bangin hapan mi madan na ka por sya ka por kani ka long ka bang ngimla ban pedang ya ka jingle jong ka sarkar ya kum kani ka jingbu ka jong ka ya ka jing na ka banta jui na ka banta ban penang pestat ya ki khon ki jongi hapo ka imlang ka salang ka jung